Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing rakhe dap san post nam ha kajing ya lenti ka jongka bat kajing pun kut no ya kajing lek kemen jong ki samla youth week arajar arpuar jongka nong kena young farmers social and cultural club kala long shisha kajing sakan mawi ki nong shong shnong kam tam ki hebret ki brang kesan ki balong kala we ya kashnong ka thau kum juru ya ka club hi baro ka we ha ka ban alor ki we bat ki program ki babun jan ke NYF SCC ha kani kajing rakhe dap san post nam kani ka club kalawan ra ru ya program pen ina mi ki sap ki talen jong ki nong shong shnong da ka bay shimta de ki dong ba per ki badon ha po ka shnong nong kena motion road civil subdivision ya kani ka jing rakhe dap san post nam bat pin kot no ya ka tayo ki samla la pinong ha ka jan mi jong ka sni sa jan jong ka tayo ha ka shnong nong kana ha ka ba MLA ka than ba jigor mer thong ulalong u kong san bat ubalan no ru ya ka jing rap ha ka ji don lang ki rang ba ki nong kit kam ka shnong nong kana ki long ka me long ka pa ki samla ki hebret bat ki we uba pin biang el marshallong president ka NYFSCC habakren ba unong tho khubor loong ba ka jing rakhi ka te ka sngi jong ka jing dap san post nam jo ka club pa le asi ka de ka sin ka baning kong ha ka te ka dong ka than ya ka ba ka club ka law la ban kin jo sha ki san post nam ka ta na du snam khat khan dai spa nyo pu ar ha ka ba ki nong seng min chwa ki la seng ulai tho ru ba ya ka youth week ha ka jing shisha ka club kala sedang na du snam ar hajar lai bat nadu kani ka snam hadu menta ki ai penlong haman lau snam bat bon ki program ya ka ba ka club ka bu ya ka ba ka club ka ju penlong hadu saw bat san sngi handai menta snam ka long pher na mar kum ka club ka yo ban rakhiru ya ka jingdap san pho snam bat ha ka ju ka por ka yo artat ban penlong ya ka youth week week hajing isya ni lasrang ini week nadu snam arjar lai ti nadu arjar lai hadu menta ni ya baik man lo snam jing pelong di week bat ki pun ki item ya ka bangi kum ki samla juga club ni bu la ka long ha ka sports la ka long ha ki academic la ka long ha ki stage show kum ki debate ki quiz nang ta ki singing competition nang ta ki dancing competition nang ta ki dangdon su sagi we ki bangi kum ka club ni la bu sibun chat ki jing la kai ha ka ni ki week namar bangi jule sau ni samsni ni jong club kan nong kan ayong farmer social and cultural club ni rakhi ha ni sni ya ka jing dap san phosnam jong club bat ngatrai ka de ka sin ka ban kong jong ni ka dong ka than ya ka bangi jong club ni lala ban yo pong kum ka ni ka jing dap jong ni ka club san phosnam mo nang lo snam yo ko ar ya ka ba ki nong seng na mun chwa ki la seng de ka ni ka sni ka manta de sni ya ka bangi la yo ya kon pun kut no bat pun hap perdano ya ka ni ka jing dap jong kani ka san post nam to kani ka club no kan ayong farmer social and cultural club hi ngila simanta sibabun kiliang khamtam ai abaya dei bat kani ka dong ka thang jini kum ka motion road block ka bangi jukhat ya ka ba kum ka club hi kala ju represent borbor khamtam ai abaya dei bat ka national anthem ka bangi jurakhi ya ka jing
rakhi jongka jing lailu jongkori India haka khat santrik jong August tina kaliang juga klub hi samla jongka klub ki Julai man simanta kan tamme haka tu baya dei bat ka jingwai ka national anthem nangta kita don ginu program baya dei bat ginu benta ki jukhat ya klub bat ni ju simanta bat ka klub man los nam rei kan ni ka si ka menta pada ka kamong terpang kendia ya ka bangi ngiyo rakhi ya ka jingdap san posnam bat haka ju ka poru ngiyo atat ban pelong ya youth week namar ngiju pelong ya youth week kadai nadu art nyo terik borbor jong Disember ban ngiju pun ci terik jong Januari kadai ka sini ya ni kalau man kentiu ki kun samla namar ngiji ni ki port ba menta ya ka ba ki haba bun ki chaka bun ki kun sama jungi ki jot namar ki bubun ki jindi lan ginu ki kam ki ba pun sniu ya ka mat papan rei na kaliang jungi kun klub ni ju ai kita ki jingmut borbor ya ki kun samla ya ka ba ki pendai manlong tagi break bat break to play ba tip bat ka ka ba konsam ka ba ngi nang ni syakman bangi di ban sumtu kum ki kun snong kon thau kon tam ni ka dong khai jingi ba ka tanrai ya ka tanrai tungi kun khasi khara kumnungi im kumnungi long namar yol isi kan toy ka por ya ka ba ngi la im ya kle ya ka ba ngi klet no ya ka jinglong jong la jong ti ka pa ka ti ka jing tu ka ba ngi ku pa klop ni pentiu kon tam bat ka ba dei has pang ka sport ru na kaliang jungi ni ju chim banta haman la ki sports ki ba don ha ginu ki banta ba ki organize ya ki tournament ti kita ki jing tu jungi ka ba banta tu jong ka klub bansai ki khon samla namar ba hangni po snong kidon ki long kmi long kapa ki bala jan khut ka por ha ka bakin thani ki sintiu ha ka ba pen internet ya ga la siu khelan ha ka jini tho la asdang ka por ki kala nang no te ban nibo ya ni ka photo booth kumne bansai la ki khun samla ki don am ka sap ka bakum ka ni ha ka ni ngin itu ka de gan pa kinong sim banta hani ki don niu tuli ki dong tang bahang ni ki kawai ka dong ki le lang no ka dong ka baning kong ki ba sim banta ni kalong ka don maro nang ta ka but sa ka dong mission nang ta ka but sa ka dong chambers nang ta ka but sa ka dong domba nang ta ka but sa ka dong dosao nang ta ka but sa ka dong pata nang ta ka but sa ka dong number 6 nang ta ka but sa kawai pat ka dong ki ong ka dong sasa kadai kita idong besim betang ni dei wat gini photo booth ki bangi peniang hane ni chani chadong sathan jungi ngio i ba chui ru kisnong dilale hnrei ki babun kim tip ya kani hnrei da kani ka jing sedang jungi le si ka bangi le ya kani ka benta kani ka pen i ki wei ki club ka pen i ki wei ki snong ka pen i ki wei ki dong kham tam ni ka block ma surut ba kin tip ba ka kani ka dei ka longkum ka jing thong ka jing ya pen i kan ba ki wei ru ki de ban abadon kanu ka photo booth ka long ka badon kam ba kani por bamsta ni satren yaka jingya hok ni satren yaka jingtre sitom ndre iwai pe iwai ni don kam tam yaka jingya teli lada kano ka kam lada ngila ya teli kumut kata ka kam kalalong kam baik ndre lada kano ka kam lada ngin ya teli kata ka kam nam urlong tingai iba kaneka kini ki kun samla ki badai na kaneka nong kena kidon ki jingya teli kidon ki jingya skutu jingmut kidon ki jingya tresitom dei na kata daw bak ngayu ba ngiu i ba iku iking ba akaneka janmit kina kata daw na kaleng jongahi nga tentu ya pi bato nangyat saprang hakikam tibapi pidon daka cingtmu hoi menta pilapoi sakasan po snam ndrei ngakermen scam bapin yat sakmat ban kenjo saka cispa snam daka jingtre sitom jong pi kun samla jong kaneka nong kena